Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kaniu Nongston Sports Social and Cultural Club kawin ki club bapau bha ban penlong ki lempung yile kai bapher hapo kasor Nongston bat ha West Khasi Hills kadon ya kajing trang bat angnut ba kasor kar ling ba katenat yile kai kan pai khmat lem ban le na kabenta kamadan yile kai khamtam ha kabaye de bi kijaka shong ki bapaka ha saudong jo kamadan yile kai ya kani lapan pauru da uba GCMD President ke NNSSCC haba keren ba unong thok khubor ha kasngi ba ar jong katayo laban kedaw hang ni ba ke NNSSCC menta ka lapan kriya shat ban pinbit pinbiang ya kamadan ya de kai ka jongka hanu Nongston na ka bentak lempung ya kai football ya ka balatip kom ke invitation knockout football tournament arhajar arpula hedu arpusau ya ka ba an pelong hamadan New Nongston ha ka ba ka shipho trik menta ubnai kan yo ban pli perda bat ka kunhu ni le ka jong ka Jamshedpur kan hiar madan pane khun persya ya Garibhoy United shu ka total price ha kani kelempung kan long khat ar lak tingka bat ka buy ticket na ka benta kinong wan pet kai ka long shispa san pho tingka marwe ubas imdi lo ong ru bah ka bayade be kelempung ni le kai usnem balala la ya sei borba na ka leng ka club bat kinong kershan bat ka jinglut na du ban chnai ki jaka shong bat ki wei baro kamduna shu ya ka saupur riu lak tingka hanrai lapun pau ya ka jingkermen baki pat ba kinang ai ka jingkershan khanang ba ki snem ban wan anang la ban penlong ki kelempung ni le kai ka ba kham he shu so ban ai ke jing khuble ya ki pat ki ba pe ya kane ka video tinga kateng junga ba gracious imli ngadi persen juga ni Nongston Sport Social and Cultural Club benjim nem nilai ya durut na kabenta ban ya Trevor ba ban pun ulong ya ke tournament juga invitation knockout football tournament ke ban nem arpulai ngina poi se ke ba job ngila yo ban ke yu so obatiang lemba ka jing ya simentalang jung ba bat na kaliang jungi kum kinong penyai habai de benjim nem kidoni ki jinglot ki bang nila ya sei borba na kaliang jungi kinong penyai bat kinong kersyan ki jungi bat ka jinglot benjim nem nado syadong komplit nado ka jing pen kre ya ka syong ya ki ba ban pet kai kamadan ban pen kre ban repair kamadan ban pen biang ka jing bahajo kamadan nanta gini ki jaka syong ki jaka kre jong ki players ki jaka bangin pasa ki player ki bawa na syabar ka bam ka di ka balinti ka cash prize ki tier gitar berkhoi kamduna syu ya ka saupun riu apreng saupun riu hadu san pola ka jinglot ka badai bat jong ka tournament jong snem arhajar arpulai pan mental lili ngi nakaliang jong ka organizing committee ngi nang kampen he shu ya ki jing don kam habai de bat kani ka tournament ka mental jong snem arhajar arpulai arpau bat ngi dang kermen ngi nang community pa ba baki dang ai ka ketiga mon ka ketiga diang ban kersian shu kenang ba ki snem gi banwan ngi nang la ban penong ya ka tournament ka ba kham he shu ti nakaliang jungi kum kani Nongston Sport Social and Cultural Club aku wi liang ngidon ke jing du jingkermen kindiat ba nakaliang kibor kibahalor kum neknat jongka sorkar naka ministry jongka sport na ngimpat la ban yo kino no jinga lam rei temba ini video iba lengkot jongi ke jing interview ke jing keren nakaliang jongi ni kermen ba ka sorkar kan phai khmat lem nga ka banta ki jing don kam po kane kamadan kumba niatip berkhoi de pon Nongston ke New Nongston Sport Social and Cultural Club kadi ko way ka club kabawan sikmat ban penlong ya ki tournament baper la kalong ki grassroots ki under ki women pat ikini ki tournament bah ki bangi ki penlong malak nem ti kermen ba lemba ka jing kersian nem jong sarkar yo i ya kamadan la ban ai tang ki galeri balong permanent galeri concrete galeri nginda sungu isikat de bangin nang la ban penlong khamba issue ya ki tournament hakini ki snem ki petangwan kalong baik kipai ba kin respond na kaliang jungi kata ka de jing karpat na kaliang jungi bagi pai ba kinwan ban sakhi kinwan ban ai ka jing kersian kinwan ban pe ya kane ka jingel ekai ka bangila pen priang kleng ki jaka ya ki fixture ki jingel ekai ba ki tim ki ba kinwan ban esimentang ne lemba ka jing kersian jing pai ba ngidon sia kata ka jing kermen banginang la ban penmi la ban kli ki jinglut jing step ki bangila adang penlut bat sakawe ru mo mene ngi kerpat ya ke government dan ya ke sorkar ka ba pok jela jungi makin la ban phai khmat namba ka jing pelong jungi na tournament ngini yo isya ya kita ki jing itu bar ki jing rap na ki bor sorkar